मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Parari ba iya nga ay kublay pi baro. Kani gede gebenta benengkong jong kaman kibat hakasnam arhajar arpun riyo. Lasai kesngi haka arpun riyo terip kula lengkot baro ngin rake ke jingle kemen sngi yo republic. Dai hakum kani kesngi baka riti sensyari jengi kala trekam. Ka arpun riyo terip kula lengkot ka ailad ingi ban ay buram yi nong tau ka riti sensyari jongi. Menta kesngi ka arpusan terip ukala lengkot kadairu kesngi ke bakongsan. Menta kesngi kadai ke National Voters Day. Inong tak vote idai ke mensiam jong ke sensyar pat ba. Paralog, kumba julong ke rukom. Haba inu ibreu iladap kat prasnam kerta, bat long inong tak vote. La shim bagade ke jingja, kabade ban long ke rukom ha ke jingim. Hendrai ha ke jing shisha, kene ke khelemat ke long maujam uba kongsan bha, ha ke jingim jong iwei pi iwei inong India. Kumta ke long ke badan kam hado kata-kata bengin rakhe, ya ke por jong ke jinglong nong tak vote. Jong ke jinglong nong jiet, kum ke jinglek kemen ha ke rijungi. Kumbangi ai kublai ke sngi kha bat ngi rakhe yaki. Ha ke jogur kom manla ke por ba ino samla ilong nong ta vot ha ke sian ke benengkong. Ka dong ka snong ne ke nong ba baro ke wei ka dei ban yawan lang ban ai kublai yaki bat ban sam jingbam. Kani kan penroye ke jing sngo thu sapang ke jing ta vot ha pedang gi pat ba. Bat ha ke jogur por kanang penklan cho ke jing sngo ba katno kalong ka badan jingmut bat ke ba kongsan ban long nong ta vot. Parlok ngaku apnai kublai shibun ya barok kito hakalenggari kibele dai berkerukom jit nong mikmat bat kibatrai ki kerdan basatrai ban penlong ya ka sensyar pat ba jungi ke baim. Hakane ke sngi rake ke National Voters Day sasisian nga kentui ki parlok samla jonga. Bakin penti kena bakin penrung kerteng ila dia kum ki nong tap vote ondak ladap kat prasnam kerta. Daga balik kumta kin pendap ke jingsngau jong ka kamram. Kabala kami lenti ni iwei piwei nong shong shnong dagariti sensyari. Bada gajo kopor ka sensyar pat ba jongari India kan nang klan. Para ri ba iet jonga. Hakini kisngi ngi iya ka wei ke jinglong ka basngo tenat hagi rensan social media. Kibriyo kidang let jingo abyang bat pen imbyang ya ke jingkan mau jongki nado kasnam arhajar ka nriyo. Dagajo ka mensiam menta kisngi ngaruk ngakwa banyasa me ka wei ni ke jingkan mau jongahi. Bat pi. Shiphausnam menchua hau benai kalalengkot kasnam arajar ka nriyo. Ngila sedang ya kejingyat kebadan jing terang. Hakata kapor, ngila tip bawatla kala ban pau kum kebarit. Nrai kalong kebakongsan hado kata-kata nagabenta kisamla, bat nagabenta kalawei jongkari. Kato kani gibriyo hakata kapor kemla ban sengutuk pura kei kata hakajing shisha. Paralog, kajingyat lenti kabanga kadau kadai kajingyat lenti jangka startup India. Ki reo shlur bersisha jongane kajingyat kebapala kilong ki parlok samla jongi. Da kabami ni kijaka bagi syongsuk ya kijing penwandur bagi latau mentala bo jengkan mau hake history. Parlok menta ke India kala kelalong kari kabalai hake perthai hake jingbuan kinong trei hake kam startup. Kini kijing sedang kinang yad laka jong na kilenti bala juyad. Menta ki trei ki benta ki bamla ban mudur wat shipos nam menchua. Laka long ke AI, ka hau-hau, ka bor nuklear, ki semiconductor, ka jingki, ka hydrogen ka bajrngam, ne ka biotechnology. Pi jer kerteng ya ka benta. Bat pensyam katto ka ne kinong trei startup jongri India
kibatrish tom haka. Ngai kublai ya baro kito ge parlok samla ke bedai bat kano ka kam start up. Ni giba angnot ban sedang yala ka jong ka kam start up. Parlok lengba ka man kibat mentakasngi. Ngakwa ban kerpat kenang ye ki paranong shnong kam tam e ki samla ke bedai bat ki kam karkhana bat ki kam start up. Kayo kakot jong ka ri India kayat stat bha. Bat ki khamat jong ka prathai ki pet shakari India. Hakum ka Singapore baru ngikit ke jingkit klik ke bakrau shibun. Kata ke jingkit klik kalong ban pengkesan ya ke jinglong. Kerukom perkhat kaja katrekam nekan salong kumno kadai jong kapor balalet no. Menta kesnam tungin bu akamat ke jingbha da ke bor bapura jongi. Tu ai ba ke jingong jongi kan long ka jingbha batang ka jingbha. Ka jingbha ka ba kham koridor shu ban ya ka bahnen. Tungin siame ke jingkular ban penbha bed ya ka jinglong jong ki baro ki bangisna. La kalong ki jan, ki kor ki bor, ki tiar elektrik, newat ki jingsong. To ai bagi mar Indian ki long ki mar, ki bayadai ba ka jinglong ka bah kli do. Tungin penlong ya ka jingbha ba kortam kum kanong rem jongi. Tungin rai ba kan omdon ka jingduna ha ka jingbha, bat kan omdon ka jingya pen bat ka jingbha. Kum mangalaong na ka Redford. Ka bamdan jingduna kan omdan jingkta. Tang da kabale akum ne ngin sala ban pinstat ke jingyat lenti jongi shikari India kabala kiyo shaprang. Para riba iet ki brio jong kari jongi ki long ki batbet bah ban lap thamai ya ki eki. Ka jingwat ki lat lenti ban wengi ki jing kadai gebenta jong jinglong jat ban rio jongi. Don ki brio ki bale ekane leng ba ki kam start up kat baki wei pat ki persang banwat ki lat kelenti lengba ke jingklan lang jong ki emlang salang. Kawai kaba kum kini ke jing persang kalami ha Azamgar ha Uttar Pradesh. Ki brio hang to kila ai jing im thamai kawa tamsa kaba tuat lengba ka to kathan. Ka tamsa kam dei tang kawa kalong kawa kaba im jong ka lariti bat ka pateng ba kenja mensiam jongi. Kaba sedang na Ayodhya bade sok ba kawa Ganga. Kani kawa kalalong sisian ubut lom jong kejing im maman gasngi jong ki brio jong ngene kathan. Nrai namar kejing jabo kejing tuat jong ka kabayai beteng kelas sedang mensya khanglat. Kijing lang jabo kijaklia bat kinyut kila pensniu ke lenti jong kawa. Hadien kata ki brio jong kathan kila penlong ya kejing ki ban ai jing im thamaya ka. Lapen kuat ya kawa bala thungi ki dieng ki ba ai jing tengen bat ki basai so hagi rot jong ka. Da kejing penki da kejing sengau baklan jong ka kamram. Ki nong song shnong kele wan lang na ka benta kane kejing persang. Bat lengba kejing e tre lang jong ki. Kilala ban penbhapat ya kawa da ka bajob. Paralok. Kum kane genuksa jong kejing e shim benta jong ki patba la yo iru ha Anantapur ha Andhra Pradesh. Kane kedi kathan kabalaya le slembha ba kejing e ka bajor jong kejing kerdo Ka kendau hang ne kalong kabasau bat kabalong siap. Dei nak takadaw bagi beriau ki je kendo ya ke jingduna ka bajor bah. Hak babon ki jaka uslap uduna ne omdan slap haki por ki baslam bah. Teng ki beriau ki nu jor wat ke jinglong jingman ha Anantapur bat ki jinglong jingman jong ke jingkerdo haki risiap. Paralok ban weng ye kini ke jing ki nong shong dilarai ban penkuat ya ki jaka pelang Da kejing kersan jagi bor sensyar lasdang ya ka Ananta Niru Samrakshanam Project. Hapok kini kejing temu, lapen thema ya palat shpautli kejaka pelang Kini kejaka bo menta kila sedang ban bat ek sa sisian. Rengkat bat kani, la thungru ya palat nyaw hajar teli kidiang. Kani kamut berengkat bat kejing pene pensa ek kejing don kejing jerngam ha Ananta Puru kalanang kiyo. Ki kena hang ne menta kila ban sengau tenat wat ban jengi. Ha kawai garukom kamar yang baro kawai jonggathan kala pho sa sisian. Paralok la kalong ha Azamgar Anantapur ne kano gebenta jongkari. Kalong kabapen kemen bani ki brio ke bayawan lang bat pendep ya ki jingkular ki bakrau da ke jing sengau bas kem yala ka kamram. Kani ke mensiam isim benta pat ba bat ka jinga trailang kalong ka bor ka bakrau tam jongkari jongi. Para riba iet, ki bhajan bat ki kirtan, ki lalong ka mensiam jongka lariti jongi labon spa senem.
Ngila sengap igi bhajan hagi temple, kat bangidang sengap igi jingkran bakentang. Bat man la ka juk kala im, bat mat ika jing mania hala ka jong ke rukom. Kapateng bamentaru kadang tahu yak ke bapala. Kisamla mentah kilashna yak jing ai tilot hala ki jong ki jing syam bat ki rukom im. Nagani ke jing perkat hi kalami ke rukom buat lari ti ke batamai. Pili ile ase ki video hai ke insan social media. Haginong ba baper hakalengkari ki samla ki lumlang. Lapen bet ya kerensan ki don ki jing pensyai ki jing tem jing put bat ki jing pen bet baro ki ba penlong ya ke jinglong ka ba omduna ya ke konsert. Kasno shisha kom ba ka konsert ka ba he kadang yat. Henry ke ka belarwai hangta da ke jing pen ngampura ke jing IT bat ke jing sawa. Kalong ke jing sawa jong ki bhajan. Ya kene ke jinglong mentala khot ka bhajan clubbing. Bat kala nang kham paunam kham tam hapdang ki Gen Z. Kalong ke bapen kemen bani i bah kini ki jingyalang la buram pura ke buram ba ke jinglong kentang jong ki bhajan. Ya ke jing IT om jule esting. Om ju pentot ya ke jinglong kentang jong ki kentien ne ke jing jeliu jong ke jing sngo. Kerensan kala aban long ke bakat kum ke jok ke bamenta ba ke jing peni ki jing ruai kala aban long ke baper. Ndre ke jing sngo ba kongsan kasa kum ju. La ban mat ke jing tuat ke babeteng jong ke jinglong mensiem habaro kini ke jingyalang. Para riba yet mentaka lariti bat ki rong kitau jongi kinang yo jing itu akaleng ke perthai. Haman lang ki kendong jong ke perthai la rakhi ki tamasa jogi nong India da ke jing sngo tenat bat ke jing kemen ke bakrau. Ki hinmen ki para ki badai negeri India ki dan ke benta ke bakongsan ban penek pensa ya kene ke jinglong tenrai jong ke lariti. Hangno bagi syong ki ada ke mensim tenrai jong ke lariti jongi bat ki ra ka syakmat. Hagene ke benta ki nong India jongi ha Malaysia ki le ka kam ke badai ban yaro shibun. Pin sngo lengo ban tep bagi dan palat sanspa teli ki skul Tamil ha Malaysia. Hagini ki skul rengkat ba ke jinghikai ka ketian Tamil. La hikai ru iki weipat ki subjek ha ka ketian Tamil. Nalor kani kadang ka jing penlet jingmot ke bajur ki weipat ki ketian India rukum jo kenthop ya ka Telugu bat Punjabi. Parlok kawai ke seng kaladon ke benta ke bakrau ban penskem ya ke history bat ka lariti hapdang ke India bat ka Malaysia. La khot ya ka Malaysia India Heritage Society. Nalur ke jing penlong ya ki program baper. Kani ke seng ke penlong ru iki jingyat kejat bayadai bat ka pateng. Kini ki jingyat ki kenthop iki jaka bayadai bat ka lariti ki ba penyaso ya kini ki artili kiri. Hau banai balalet ha Malaysia la penlong ya ka lal par sari walk ka ba paunam. Kani ka sari ke dan ke jingyadai ka ba kerpang bat ka lariti jong ka Bengal. Ha kani ke jingyalang la thawi ka record jong ka jingbon tam ki brio ki ba phong ya kani ka sari ha ka wei ka por. Ha ka bala penrong ha ka thop record jong ka Malaysia. Hagani kesni ka jingshat Odyssey bat ka jingtem bol kala job shisha ka download jong ki patba. Ngala banong. Saya berbangga. Dinggam diaspora India di Malaysia mereka membawa India dan Malaysia semakin rapa. Kabamut ngasngau sarong iki nong India basa Malaysia kiba peniajan ki India bat ka Malaysia. Ke jingkublai bat jingkit bok kit ruang jonga ya kejat benriu India jongi ha Malaysia. Para nong song ba iet. Shanu ru bangilet ha India ngije kendo ke ke bapela. Ke ke ba 4 juja menuru. Bonsian ha ke jing pen i jong ki lat patai kubor. Kum kini ki khana kim yo ke jing pen pau ka ba kidai hok ban yo. Hendra ki pen pau ke jing klan ba shisha jong ke imlang sa alang jongi. Ki pen pauru igirukam kenkor haba kamensiam jong kejingi teli kabat ya kejaka kabah klik do. Ha Gujarat ka dostor jong kasnong chandan ki ha becaraji kalong ka bakerpang halade. Pin sngolengo bantep bagi beriu hang ne kam tam ki rangba kim ju shet jing shet halaki jong ki yeng. Kadau jong ne kalong ka kamra shet ja jong kasnong kaba itanat ba. Ha kene ka kamra shet lapan kre alang ye jingbam na kebenta kasnong barok kawai. Bat ki beriu ki syong lang banyabam.
Kani ke rukom kalayai beteng klem sange ha kini ki khatsan snem balalet no. Nalor kata ladadon ki bapang ka jing syakri lit ai tifen ru kadon ka bamot balapen bet ban pen poi shikiyeng. Kani ke jing bamlang ka pendap iki beriau da ke jing kemen. Kani ke rukom om tang ba ka peniajan iki beriau iwei ya iwei pat. Ndre ka pen scam ru ke jing sngo jong ke yeng ka sem bat ke imlang salang. Paralog kerukom long yeng long sem jong keri India kalong kebenta ke bakongsan jong ke dustur jongi. Lepet yaka da ke jing kuatip ke bakrau haki babun kiri ha ke perthai. Haki babun kiri la nyokor bhai yakum kani kerukom long yeng long sem. Dang kendiat sngi menta unmen para jonga u Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan u presiden ke UAE ulawan jengo e keri India. Ulia sambat nga baka UAE ka rakhe ka senam arhajar arpun rio kum ka senam jong yeng. Ka jing tmu ka long ban pen scam ya ka jing yeteli bat ka jing sngow ya jan hapreng ki brio hangto. Hooj kani ka dikerukom ka badai baniro shibun. Paralog haba ka bor jong ka yeng ka sem bat ka shnong ka thau ka yawan lang. Ngila ban job wat ki jing e ki bakrau tam. Dang shen ngalayo jing tep syapang ka shnong Sheikh Gun ha anannak. Hangni ki jing e ke bede bodu drugs, uduma, usikret, bat kakiat kilanang kiyo ba. Habi kini baro Umir Jafar ulas ngokya shibun, bat ula kut jingmot ban penbet ya kene ke jing e. Ula walam lang ya baro akasnong, nado ki samla, hadu kirang ba. Ka jing kta jong jing temu ju kelalong ke bapela. Kidukan hangta kila sange no shisendon bande ya ki mar basnanu uduma. Kani ke jing persang kala pensengu thuru iki pat ba spang ke jing sniu jong udrox. Paralog hakari jengi kidan shibon ki seng ke bla treshitom klam da perkhat yala de ha ke jing syakri ya ke imlang salang labon snem. Kawai nakum kini ki seng kadan ha Faridpur ha ke distrik Medinipur kabarem jong ke West Bengal ka Vivekananda Lok Shiksha Niketan. Hakine ki South House snem bala let no kani ke seng kala IT lot haga basumar ki khna bat ki temen. Nalor ke jing ai jihikai leng ba kerukom gurukol bat ke jinghikai yakino hikai. Kaseng kadon bentaru akiba bon ki kam ki badan burom na ke benta ki imlang salang. Ka jingkermen jonga kalong ba kani ke mensiem syakri len lade kanang khlan chu ha padang ki para nong song snong ki jongi. Para riba yet haga man ki bat ngilapen pau bet ya ke jingdan kam jong ke jingkho jing suba. Kapendap yang ada ke jing snow sorong ban i bigi samla jungi kilong gi basngo tho bha ya ke jing kho jing suba ha ki saudong saukun jungki dangshen ngalayo jing tip shapang ka wei ke jing tmu ka bakarpang ha Arunachal Pradesh ka Arunachal ka de benta ha ka baki kejat sngi ki hap nengkong e ha gari jungi hangne ki breo ki khublei i wei pat da ka baong Jai Hind Haitanagar ka kenhon ki samla kilawan lang ban pen khoj iki jaka ki badan kam ban pet kerpang. Kini ki samla kila shim ka kam ban pen long ya ki jing pen khoj iki jaka pat ba hakalang ki sor ba pher kum ka kam ram jongki. Hadian kanie la pen long kum kini ki jingalap ha Itanagar, Naharlagan, Doimuk, Sepa, Palen bat Pasighat. Kini ki samla Traimon ngobha haduk menta kilala ban pen khoj palat khatwai lak kilo ki jabo. Shumuddor ko parlok ki samla jungi ki lepen khoj palat khatwai lak kilo ki jabo. Parlok hangne kadan skawai ke noksan na Asam. Hanagaun ki brio ki dan ke jingye dai ke bajeliu bha ka jing sngo bat ki lenti rem jungi snong jongki. Katto kane ki nong song snong ki larai bania wanlang ban pen khoj yakini ki lenti ki baret. Suki pasuki ki brio ki lanang ya sok bat ki bala thaw ka kenhuan ka bala pendo iki jabo ki babon na ki lenti yat kejat kumjo ru ka jingtmu ka basngo tanat kadang ja ha Bengaluru ka jabo jaban ki sofa kala kalalong ka jing e ka bakrau ba ka kenhuan jagi reu shampang kile telilang ban weng ya kene ka jing e hala ka jong karukom paralok menta ki don bon ki kenhuan ki nong ba pher ki batrai ha ka jingpen kelador ki jabo jaban ha ki jaka bernyut Hachan nai, kawai nakum kini ki kenhuan kalale e kakam kabapala. Kini ginuksa ki peni hado katno kalong kabakongsan kawai pakawai ke jing persang kabedai ba ke jing khot jing suba. Ngiri ban penjor ke jing persang jongi na kabenta ke jing khot jing suba.
Lakalong marway nekum ka kenhun. Tang kum tahi kinong ba jongi kinang kambha bat kam im. Para riba iet, habangi crunch pang ke jingya dai kamariang. Ngiju perkat ki project ke bahe, ki jingya lap ke bahe, bat ki seng ke bahe. Henry bun sien, ka jingkala ka sedang neki rukom ki basuk bha, lengba iwe ibrio, kawe ke jaka, kawe ke senjam, bat ki jing persang ki berit, ki bayat bet yat renti, ki basuki ki alam syaki jingkala ki bakrau. Ki jing persang jong Binoy Das na Kuch Bihar ha West Bengal, kilong kenduksa ka bapaka bha syapang kani. Labon snemu la tray marway ban penlong ya ke distrik jong u ke bajerngam. Udas ula thong deki hajar teligi dieng. Bonsien ula kit hidalade ke jinglot baro kawai ban thiet, ban thong, bat ban penhe ki tenrai dieng. Habadon kamu le tray lang ru bat ki nong snong, ki samla pule bat ki bor municipal. Namar ke jing IT lut jong u ki jing thong bajerngam harut surok kilanang bon. Paralok. Hamadhya Pradesh ki jing trishitam jong Jagdish Prasad Ahirwar naga distrik Panna kalong shisha kabadai baniro. Usyakri kumu unong ap pahara haklaw. Hakawai ni ki jinglet pahara jong u ulas ngotho bai ke jingtip syapang ki babon ki jingthong balong dawai haklaw om syamlabu jingtho hakarukom kabalapan bet baha. U Ahirwar ukwa ban penne pensa yakini ke jingtip naga benta ki pateng banwan. Kumtaw la sedang ban itho bat bu jingtho ya ki jingthong balong dawai. Ulai itho palat chispa arp santli ki jingthong balong dawai daga belum jingtip syapang kidur ka kerteng ki jing pendankam bat ka jaka jong wei pu wei jingthong. Ya ki jingtip ki bau lalum la bo renti da ketenat forest bal penmi kum kakot. Ka jingtip balai kini kakot menta kalong ke bamentoi hdo kata-kata ikinong wat benia ki samla pule bat ki beriau na ketenat forest. Paralok kini ka mensiem ban penek pensa ka mariang menta kalapau hagarukom ka bahe rukum jo. Dagani ke jingi i jingai la penlong ya ke jingalap uwei udieng haka kerteng jong ka kemi haka lengkari. Daki milian ngut ki beriau kele shimbenta hakani ke jingi ki. Haduk mentala thong palat ar bilion teligi dieng hakari. Kani kepeni bagi beriau kilanang kam snotho syapang jing sumara ke mariang bat ki terang ban no senyang hakanukuru komru. Para riba iet ngakwa banai kublei pi baro na kebenta ka weipat kadaw. Ukrai ni usri anna. Ka ai jing kemen ke bakrau yang bani i ba ka jing snotna jagi beriau ya usri anna kanang kiyo hakalengkari. Kat bangila penbenai ke senam arhajar arpulai, kum ke senam jong ukrai. Wad hadian lai senam, ke jing sngotenat bagi jing IT lut yaka, hagari India bat keleng ke pertai kadang long ke baai mensim shisha. Paralog. Hakala Kurichi ke badai ke distrik jong ke jelat Tamil Nadu, ke kenhun jong ki nong rep ke badai ki kentai, kala long ke jing ai mensim. Kumba pras paangut ki nong rep ke badai ki kentai ki don ke jing adai, bat ka Peria Palayam Millet FPC. Daga bapet ke jingkiau ke jing paunam jong ukrai. Kini ki kentai ki leseng ya ka Millet Processing Unit. Menta ki pen poi bet iki mar belasna na ukrai syakiyo. Paralog. Kinong rap haramsar haka jela Rajasthan ru kidang lap thamai haka bedai bat usri anna. Palat kendai sepangut kinong rap kidan kejingnya day bat ka Ramsar Organic Farmer Producer Company. Kini kinong rap ki rap nengkong yu bajra. Yau ni ukrai lasna ban penyo ya ki ladu ki bala penkre ban long ban bam bet. Ki bala dawa bha haki yo ki hat. Om tang kat ni kalong ke ai jingkmen ban tip babun ki temple haki ni kisngi ki penankam tang ya ukrai haki prasad jengki. Ngai kublei shibun ya barok ki nong penyat temple naga bentakan ni. Paralog, ukrai ni usri anna. Om tang bu yarap ban kentiu ka yok kakot jeng kinong rep jengi. Nri ulong ru ka jing pentikna naga benta ban kentiu ya kakot kakya jeng kibriu. Ukrai ulong baru uspa aki jing bam teimet bala shimbu diu jing bam ubabhatam. Hakari jengi ya ka ayam telang lanyo bakalong ka babiang bha naga benta ka bam. Kumta hakini kisni ngiri ban bo jengmut ban kentop yo Sri Anna haka jeng bam jengi. Para riba iet haka man kibat ngaliyo alat pat sasisian manekren yaki pang ki babon.
Kani ke program ka ailat ingi barok ban itho bat rakhe ye ki jingjob jong ka rijungi. Ka jing rakhe ka bakum kani kan sawan hau benai rempang. Hau benai banwan ka India AI Impact Summit kan salong. Ki riu syampang na keleng ke perthai kamtam na kaliang ki kor ki bor. Kin sawan si India na kebenta kani ke jingyalang ba. Kani ke jingyalang kan penpauru ya ke jingkiau bat jingjob jong ke India ha kaliang jong ka AI. Ngai ku blei shibun ya baro ki banya shimbenta haka. Hau benai banwan haka man ki bat klempep ngine keren syapang ka India AI Impact Summit. Bat ngine keren ru syapang ki katto kani ki weipat ki jingjob jong ki paranong song snong. Haduk kata kapor ngan pen kutshwai ka man ki bat. Sasisien ngai ke jing ku blei pi baro na gebenta ka jing rakhe sngi yo republic la shai ke sngi. Ku blei shibun. मैसेज आया है कि ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।